na jingkhang neng bapli. Bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. A Trai, me tip ngam don lok kum ma me. Lada ngam ïoh ïing bneng, A Trai, kumno ngan leh? Angel ki ïa kawoi na jingkhang bneng bapli. Bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. Baroh ki ap ïa nga, ïa kane nga tip ha. Ka jingkynshew jong nga ha bneng spah ba shisha. Angel ki ïa kawoi na jingkhang bneng bapli. Bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. A Trai, me tip ngam don lok kum ma me. Lada ngam ïoh ïing bneng, A Trai, kumno ngan leh? Angel ki ïa kawoi na jingkhang bneng bapli. Bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. A Trai, me tip, A Trai, me tip ngam don lok kum ma me. Lada ngam ïoh ïing bneng, A Trai, kumno ngan leh? Angel ki ïa kawoi na jingkhang bneng bapli. Bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. Bad ngam sngew, bad ngam sngew dei ïing shuh ha kane ka pyrthei. Ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jing ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long. Sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ynda turoi bneng kan sawa ha jingmihpat ba nyngkong, kiba jied na pyrthei U Trai un wan rong. Nangta un ïalam noh ïa ki sha ka ri ba suk kynjai. Kin ïoh shad kmen hangta lem bad u khlem wai. Ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long. Sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ynda turoi bneng kan sawa hangta Jisu un mih paw. Ha ki lyoh suiñ bneng ba phyrnai un wan shaw. Ïa ki riewkhuid jong u pansngiat jingkmen bad jingsuk un ai. Haba un wan shaw bad ïalam noh U Trai. Ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long, ynda jingkhot ïa nga kan long. Sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ynda turoi bneng kan sawa hangta por jingkhot kan long. La ka jingim marwei hangno phin pynshong. Ka jingbishar U Trai ruh ka la ap ha jingkhang jong phi. To pynkhreh noh kloi ban ïasuk bad u hi. To pynjam ki sur ynda jingkhot. Ynda jingkhot Trai Jisu ngan leit shong. Ong da jingkhot, ong da jingkhot ïa nga kan long. Ong da jingkhot ïa nga kan long. Ong da jingkhot ïa nga kan long. Sha lyndet bad U Trai Jisu ngan leit shong. Ngin shim ta sa kawei ka jingrwai kaba 392. Marwei nga ïeng da jinglyngngoh ïa u Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongpop uba tam shisien. Marwei, marwei nga ïeng da jinglyngngoh ïa u Jisu nong Nazareth. Balei sha u ïeit kum ïa nga, u nongpop uba thied tam. U sngew, u sngewphylla kan ïai long jingrwai jong nga. U sngewphylla, u sngewphylla jingïeit nongpynim ïa nga. Ha jingkhia mynsiem u duwai, u ïasap bad la u Kpa. Ha jingpisa step kum ka snam, ka tuid namar pop jong nga. U sngewphylla, u sngewphylla kan ïai long jingrwai jong nga. U sngewphylla, u sngewphylla jingïeit nongpynim ïa nga. Angel ba wan na ri jingshai, ki bud ïa u Jisu hangta. Ki pyntngen ïa dohnud ba mong, ki shah namar pop jong nga. Jong ki sur, u sngewphylla, u sngewphylla, u sngewphylla kan ïai long jingrwai jong nga. U sngewphylla, u sngewphylla jingïeit nongpynim ïa nga. Pop bad jingkyrmen, pop bad jingkyrmen nga baroh, uba la kum jong u hi. U rah ïa ki ha ka diengphna, marwei ha lum Kalbari. U sngewphylla, u sngewphylla kan ïai long jong nga. U Sngewphylla, U Sngewphylla, jingit nongpynim ïa nga. Ynda poi ban u ha burom, khmat bhabriew jong u ngan ïeit. Jingkmen junom ïa nga kan long, ïai rwai ïa nongman ka sngi. U Sngewphylla, U Sngewphylla, U Sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. U Sngewphylla, U Sngewphylla, jingit nongpynim ïa nga. U Sngewphylla, U Sngewphylla, U Sngewphylla, kan ïai long jingrwai jong nga. U Sngewphylla, U Sngewphylla, jingit nongpynim ïa nga. Namtom Blei, burom Blei, amen. Sngewbha ngin shong. Khublei shibun ïa kine ki khun samla, ka praise and worship team jong ka balang, kaba la ai ïa kine ki jingrwai, kiba la rah shisha ïa ka jingsngew mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei. Ka la long ka jingrwai kaba sngewrhem, kaba pynrhem mynsiem. Bad haba nga peit ïa kine ki bench shakhmat kiba thylli, la kat ban ong lada ban weng noh ïa kine ki bench, ngin ïoh ban ïashad. Namar ka jingrhem jong ka jingrwai. Pynban nga ïohi ruh ba bun ki para bangeit kiba ïeit, wat ha ka jaka kaba khapngiah ba phi ïeng, phi shad, phi kmen. Namar kane ka dei ka jingmane ïa U Blei. I pastor, ki tymmen basan jong ka balang, ki rangbah balang, bad ma phi baroh ki longkmie ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit kat kiba lah ban don, bad na kiwei de ki para bangeit, kiba na kiwei ki balang kiba ïa lah ban ïadon ryngkat lang bad ngi ha kane ka jingïaseng. Kum ka balang ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingshakri lang, bad ka jingdon jong phi ka la long ka jingpynrhem mynsiem, bad ha ka jingshakri ba ngin nang rhem ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ka jingdon jong ka praise and worship, sa shisien nga ai khublei kyrpang ba ka la long kawei na ki bynta jong ka jingshakri kaba la rah ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi. Bad haba nga sngap ïa ki jingrwai kiba ngi rwai, nga sngew ba ka la biang tang katne ba ngi leit phai noh sha la ki jong ki ïing ki sem. Khublei shibun ïa ka praise and worship jong ka balang. Nang ïaid shaphrang ha kaba pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngam lah ruh ban khlem da pynpaw ha kane ka por ïa ka jingsngewnguh ïa ka komiti balang, kaba ngam shym poi pyrkhat ba kin dang ai bynta ïa nga ban kren na la ka jong ka balang, u paidbah uba bun. Namar la buh ïa nga ba nga ngan don ha kawei ka kynhun kaba rit ha Nongsder, ha kaba ki nongwan jingïaseng haba nga ïathuh khana ki don tang 25, 30, 40 ngut. Ngam ju sngew syier, ngam ju sngew kyiuh, namar ki ïashong ruh hajan eh. sngewjan bad ki. Hynrei haba nga don bad la ka jong ka balang katne ngi ïa don wat hapdeng jong ka jingpynwit jong ka mariang. Bad nga ngeit ruh lehse don shibun ki para bangeit kiba la leit sha ka jingïaseng samla jong ka KJP Assembly kaba la long ha ka balang Mawlong. Ba kumta ngi ïohi ïa ka jingduna jong ki nongwan sha ka jingïaseng. Hynrei katne ngi ïa la ïa don. Ka la long ka jingsngaiñ, ka la long ka jingai mynsiem, bad ka la long ka jingpynrhem mynsiem ïa ngi haba ngi ïa don lang ban ïaseng ïa ka kyrteng ka jong U Trai uba U Blei jong ngi. Ngin ïa ïaid noh shaphrang ha kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei kaba nga la buh kum ka nongrim jong ka jingïasyllok ha kane ka por ka long na ka kitab ki Salm kaba 84. Kitab ki Salm kaba 84. Naduh ka dkhot kaba 5, 4, 5, 6 bad 7. Ka Salm kaba 84, na ka dkhot kaba 4, kaba 5, 6 bad 7. Ngan pule kine ki dkhot baroh. Suk kita kiba shong ha ka ïing jong me, kin dang ïaroh shuh ïa me, Selah. Suk uta u briew uba ka bor jong u ka ha me, uba ki lynti bah sha Sion ki ha ki dohnud jong u. Haba ki ïaid ïa ka them Beka, ki pynlong ka jaka umpohliew ïa ka, bad u slap uba shuwa u tap ïa ka da ki jingkyrkhu. Ki ïaleit na ka bor sha ka bor, uwei uwei baroh u paw ha khmat U Blei ha Sion. Ha ka Khasi Common Language ka ong kumne, khnang ban kham sngewshai khyndiat. Katba ki ïaid lyngba ïa ka them ba ryngkhiang ka Beka, ka la long ka jaka ki umpohliew. U slap synrai u pyndap ruh ïa ka da ki pung. Ki nang kham khlaiñ katba ki nang leit, kin sa ïohi ïa U Blei jong ki blei ha Sion. To ngin ïaleit sha U Blei ka jingduwai. A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap tang da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me ko Trai na ka bynta kane ka nohphai sngi jong kane ka sngi kaba khraw ka jong me. Ka sngi kaba mem la pynlong ïa ka ba ngin ïoh ïa ka ban pyndon burom bad ban mane ïa me ko Trai ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ngi sngewnguh ïa me A Blei na ka bynta une u slap uba mem la ai ba la long ka jingkyrkhu bad ka jingim ka jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me A Blei na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor kiba ïadon na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, kiba thrang bad kiba sliang ban mane ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Kynrad u shakri jong me uba mem la khot ïa ka ban ïasam bynta na ka ktien jong me kane ka nohphai sngi. U long tang u briew uba lyngkot ki jingmut jingpyrkhat. Ka jngai bad ka ïar than ka jingthmu ka jong me bad ki jingmut ki jong me A Blei. Hynrei nga tip ba u Mynsiem Bakhuid jong me u don na pdeng jong ngi kane ka por, u ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ngi kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingshakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me A Blei. Shim ïa kane ka por bad ïaid laitluid da la u jong Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad, ba ki dohnud ki jong ngi, ba ki jingpyrkhat ka jong ngi kin long beiñ, ba ki khmat ka jong ngi kin long tang ha me A Blei. Ba kumta ngin lah ban pdiang ïa ka ktien ka jong me, ba kan long ka jingbam kaba kynja mynsiem na ka bynta ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Pyndonkam ïa la u jong u shakri jong me ko Trai, tang katkum ka mon kaba khuid ka jong me. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Kumba nga la pule na kine ki dkhot jong ka Salm kaba 84, khamtam naduh ka dkhot kaba 5 haduh kaba 7. ngan ym pule shuh. U nongrwai jong kane ka Salm kaba 84, ngi ïohi hangne ïa ka jingthrang, ïa ka jingsliang jong ka dohnud ka jong u. Kumno ban poi sha Seion. Kum ngi la rwai mynne, ka jingrwai kaba 239, kaba khot ïa ngi ban leit sha Seion. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Seion. Kane ka dei ka jingrwai jong ka jingthrang ka jong u briew ban leit sha Seion, sha kaba ka ïing ka jong U Blei ka don hangta. Une u nongrwai jong kane ka Salm, ki na ki khun ka jong u Korah, ki sngewthuh janai ïa kata ka jingkordor jong ka ïing ka jong U Trai, ban kin ïoh ban mane ïa u hangta. Ki para bangeit ba ïeit, nga ngeit ba katne ngi ïa don na kane ka por, naduh ba ngi mih na la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi ka long, ym na ka bynta kano kano ka daw, hynrei ka jingshisha ka ïeng ba ngi kwah ban mane, ban pyndon burom ïa U Blei. Ngi don ïa la ki jong ki jong ki daw. Balei ba ngi pyndon burom ïa U Blei? Balei ba ngi mane ïa U Blei? Namar u dei hok ban ïoh ïa ka jingnguh bad ïa ka jingïaroh, katba kum ka jingshem ka jong ngi shimet shimet. Nga la shem, nga la mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga la im, nga ïaid kumne namar ka jingïeit ka jong U Blei. Kumta nga ïeit ban wan sha ka ïing ka jong U Blei. Nga ngeit ba ma phi iwei pa iwei phi don ïa la ki jong ki jong ki jingshem ha kaba phi wan ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Ka dkhot kaba ar ha kane ka lynnong kaba, ha kane ka dkhot, ha kane ka kitab Salm kaba 84 ka ong, a katno nga kwah hir hir ban don hangta. Nga thrang dik dik ban don na ka templ U Trai. Da ka dohnud jong nga bad ka doh jong nga ngan rwai da kaba kmen ha U Blei uba im. Te na ka bynta kito kiba thrang bad kiba angnud ban mane ïa U Trai, ka don shisha ka bor kaba phylla, kaba wan hiar na U Blei, kaba pynlah ïa ki ban leit sha ïing mane, ban leit sha ka ïing jong ka jingduwai, ban leit sha ka ïing jong ka jingshakri ïa U Blei. Ka balang ka tei ïa kane ka ïing ban long ka jaka mane Blei. Dei na kata ka daw ki khun jong ka balang ki thrang ban leit shata, namar hangne ka khmat bad ka dohnud ka jong U Blei ka don ha kane ka ïing. Bad kita kiba wan, kiba phai, kiba pyndon burom ïa U Blei, kiba pan na U Blei ïa ki jingdonkam, ki pdiang haba ki don ha kane ka ïing ka jong U Blei. Kumba la pule ha kine ki bynta kaba shakhmat, ba na ka bynta kata ka jingthrang bad ka jingangnud ban mane ïa U Trai, ba ka don ka bor kaba phylla kaba wan hiar na U Blei, kaba pynlah ïa nga bad ïa phi ba ngin don kumne ha kane ka ïing ka jong U Blei, ha kane ka ïing mane. Bad ngi la dei hateng hateng ban ïaid ïa kata ka them beka jong ka jingim. Ki jaka ryngkhiang ki bym don um. Ngi la dei ban ïaid namar ki jingkhanglad kiba bun. Lada phin phai sha kadiang, phin phai sha kamon, phin peit shakhmat bad shadien, tang ki jingeh suda kiba khanglad ïa ngi. Haba wan hateng hateng ki jingpang bad ki jingkhuslai, haba wan hateng hateng ki jingïaleh jong kane ka jingim, ki khanglad ïa ngi bunsien ban leit sha ka ïing ka jong U Trai, ban mane ïa u. Ka them beka ka long ka them jong ka jingryngkhiang, ka bym lah ban ïalam ïa ngi, ka bym lah ban ïaid lyngba. Hynrei ki khun Israel, haba ki mih na la ki jong ki jong ki jaka ban leit shatai sha lum Sion, ka jaka ha kaba mane ïa U Blei, ki ïaid lyngba ïa kane ka them beka. Bad hangta la ïathuh ba u slap prem, u slap synrai, u wan bad u hap, u pyndap ïa kata ka jaka ba kan long ka jaka kaba mih ki umpohliew, ba kita kiba leit sha ka ïing U Trai ki ïoh bor bad ki nang khlaiñ, namar ba ki ïoh ban dih ïa ki umpohliew kiba U Blei u pynmih bad u sam ha la ki jong ki briew. Kata ka pynlah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor jong ka jingeh, ki bor jong ka jingïaleh, haba ngi thmu ban leit sha Seion, sha ka ïing ka jong U Trai. Tang shu la ïaid ka kjat, ka ïalam beit ïa ngi, ym don jingeh haba ngi don ïa ka jingthmu ban leit sha ka ïing ka jong U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, ki lok, ki la don shibun shisien ma nga bad iwei i tymmen basan ngi la ïa pyrshang ban ïalam ïa uwei u rangbah ban rung sha kane ka ïing ka jong U Blei. La ïa syllok la bun bun sien ba u la kohnguh ban wan. Ynda la poi hangtai shuwa ban rung sha ka ïing ka jong U Blei, u jah noh sha ym ïohi shuh. Ka jingïaleh kaba jur, ka them beka kaba ryngkhiang ka don na ka dohnud, um lah ban rung sha ka ïing ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, namar kata ka dei kata ka umpohliew, u slap jong ka jingkyrkhu. Haba ngi ïaid ban leit sha ka temple, sha ka ïing ka jong U Blei, ki hap ban pyntngen ïa ka dohnud kaba tynrang, ka dohnud kaba sliang, bad kaba ai bor ïa ki kjat jong ki ba kin ïoh ban mane ïa U Blei ha ka ïing ka jong U Blei. Kaei ka jingsngewthuh jong ngi kum ki Khristan ha kane ka jingmane ïa U Blei? Ban duwai na ka bynta kiba pang, ban duwai na ka bynta kiba shitom, ban duwai na ka bynta kiwei kiwei pat kiba ki para bangeit ba ïeit jong ngi ki donkam, ngi lah ban leh ïa kata. Hynrei ngim lah ban ai ïa ki ïa ka jingmane na ka bynta jong ki. Ngim lah ban pynmane ïa U Blei na ka bynta jong ki. Dei da lade ban wan sha ka ïing ka jong U Blei. Ngi ju sngewtynnat haba ngi ïakynduh ïano re ïano ha lynti ïaid, la ki long ki bangeit ki bym ngeit. Shano phin leit? Ong, ngi leit sha ïing mane. Sngewbha pynduwai lem na ka bynta jong ngi. Kata kaba bunsien ngi ju ïashem, ngam tip kumno phi jubab. Ban pynduwai ngan pynduwai, hynrei ban pynmane te ngam lah ban pynmane na ka bynta kiwei pat. Namar kata ka donkam ïa ngi shimet shimet ba da lade hi ngi dei ban mane ïa U Blei. Ngim lah ban wan ban pynmane lem ïa ki khun ïa ki kti ka jong ngi. Ngam lah ban wan ban pynmane lem ïa nangta i lok ha kane ka ïing ka jong U Blei lada ma i hi im wan da lade sha kane ka ïing ka jong U Blei ban mane ïa U Blei. Namar kata kane ka ïing ka jong U Blei ka khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngi dei ban don, ban wan da lade ban mane ïa U Blei. Hooid, ka jingmane ka dei ban long, la ka long ha kano kano ka jaka, la ka long ha ka ïing mane, la ka long ha la ïing, la ka long ha kano kano ka jaka, ban mane ïa U Blei ka long kaba dei. Hynrei ka long da lade shimet. Bad ban don ha kane ka ïing ka jong U Blei, kam dei te kata ka jaka kaba ong, nga sngew boring ban leit ïing mane. Kiba don ha kane ka ïing ka jong U Blei ki dei ban long kiba sngew khlaiñ, kiba shait. Namar kita ki nongmane ïa U Blei ki da ïoh ban mad bad ban dih ïa ka um jong ka jingisynei, ka jingpynim ka jong U Blei. Ki lah ban rung ha ka ïing ka jong U Blei. Bad phi don nangne, nga peit nangne, katba ngi dang ïa rwai, kiba rwai kumne ki don, kiba rwai kumne ki don. Kaei kata ka jingshitrhem jong ka jingmane Blei? Ka dei ban mih naduh ka dohnud shad keiñ, shad kmen. Haba ngi don ha kane ka ïing ka jong U Blei, kane ka dei ka ïing jong ka jingmane te, ka dei ka ïing jong ka jingkmen. Phi lah ban kmen, phi lah ban shad hangne, phi lah ban rwai ïaroh ïa U Blei. Kam dei ka jaka kaba phin ïa ïam ban pan ei ei na U Blei. Kam dei kata ka jaka. Ka dei ka jaka jong ka jingmane. Kiwei pat ki jaka jong ka jingïam, jong ka jingud, jong ka jinglynjar ha khmat jong U Blei, ki don da kiwei pat ki jingïaseng. Ki jingïaseng miet sngi saitjaiñ, ka dei ka jingïaseng ha kaba ngi ïam ngi ud na ka bynta ïa lade, na ka bynta la ka jong ka ïing ka sem, na ka bynta la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ïam ngi ud hangta. Bad dei ha kaba kum kata pynban ka jaka kaba donkam tam. Mynhynnin ong uta u tymmen basan ïa nga, imat tang 1% ruh um don na ki khun jong ka balang kaba wan sha ka jingïaseng duwai. Hangno kata ka jingshakri ka jong ngi? Hangno kata ka jingïeit ka jong ngi? Hangno kata ka jingsngewthuh jong ngi shaphang ka jingïadei ïalade bad U Blei? Ka jingkyrpad kaba nga don ka long, ïa kynmaw lem ïa ka jingïaseng sngi Saitjaiñ, ïa ka jingïaseng miet balang. Lada ngi kum ki nongïalam balang, lada U Blei u ïohi ïa ka balang Pohkseh ba don tang kat kane ka lain ha ka miet sngi balang, ka miet sngi Saitjaiñ, U Blei un da la sngewkmen sha ka dei eh. Hynrei em te para bangeit ba ïeit, katno ngut kiba ïohi ïa kata. Nga kyrpad, i sngewsynei na ka bynta jong phi. Haba phi wan sha ka ïing ka jong U Blei, ka dei ka jingmyntoi ka jong phi. Kam dei na ka bynta ka jingmyntoi jong no jong no ruh. Kata ka long ka jingkyrpad. La tei khnang ïa kane ka ïing ha kaba phi ïoh ban ïashem bad U Blei. Ka Sunday ka sngi U Blei, kane la pynkyrpang ka jingïaseng kaba shi baje, ka dei ka jingïaseng jong ka jingmane Blei. Bad dei hangne kam dei shuh kata kaba nga ong ba ngi pan na U Blei, hynrei ka dei ka jingshakri, ka jingmane kaba ngi ai sha U Blei. Ngi wanrah ryngkat bad ki jingainguh ïa U Blei da ka dohnud kaba ngi ïoh pdiang, kum nga la ong da ba sdang, ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ïa ka jingdap ïa ka jingbiang ha la ïing ha la sem. Ban ainguh ïa U Blei na ka bynta ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kyrkhu. Ngi wanrah sha ka ïing ka jong U Blei kum ka jingainguh bad ka jingmane ïa U Blei. Ki para bangeit ba ïeit ka jong nga, shim ïa kane kum ka jingpynsngewthuh ïoh ngi kum klet ba haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei. Kane kaba nyngkong kaba nga buh ka long ka jingkmen haba ngi don ha ka ïing ka jong U Blei. U nongrwai Salm 84 u ong, wat tang ban ap jingkhang ha ka ïing U Trai shi sngi, ka kham kmen ban ïa ki hajar kiwei pat ki jingkmen jong ka pyrthei. Bad ki nongmane Blei kiba shisha kiba la mad ïa ka jingkmen jong ka jingdon ha ka ïing ka jong U Blei, ki rwai ïa kane ka jingrwai, nga ïeit ka ïing jong me ba shong ka burom Blei. Jingkmen ha ïing mane palat sngewbha pyrthei. Kito kiba la mad ïa kata ka jingkmen, kiba la mad ïa ka jingai ei kaba khraw tam ka jong U Blei, kim klet shuh, kim bang shuh ban pep khlem da ïoh ban rung sha ka ïing ka jong U Blei. U nongrwai Salm u ong, ngam ïohthiah lada ngam ïoh ban rung ha ka ïing ka jong U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, shim ba kane ka long ka jingpynkynmaw ïa phi ha kane ka miet, ha kane ka jan, ha kane ka nohphai sngi. Ba wat ki sim ïing, ong kane ka Salm kaba 84, ki langtaid ba ki sim ïing ki don ka jingshngaiñ ïa kane ka ïing ka jong U Blei. Katno tam na ka bynta jong nga bad jong phi ba ngin ïa sngewthuh ïa kata ka jingshngaiñ, ïa kata ka jingsngewskhem, ïa kata ka jingïeit, ïa kata ka jingpynim kaba U Jisu u la ai ïa ngi. Haba kumta, haba don ha kata ka ïing ka jong U Blei, ngi rah te ïa ka jingmane. Ban ong, Trai, shim ïa ka dohnud ka jong nga. Trai, shim ïa nga tang kumne kaba nga long. Pyndonkam ïa nga, Trai, na ka bynta ka burom ka jong me. Kata ka dei ka jingtyrwa ka jong ngi kum ki jingkñia kiba im, kiba khuid, kiban kiew ha ka khet ka jong U Blei. Da ka jingkñia kaba kynja mynsiem ka jong nga bad jong phi, kaba long da ki dohnud jong nga bad jong phi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei ha kane ka jingmane Blei ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka Salm kaba 84, ka dkhot kaba 4 kaba nga la pule mynne: Suk kita kiba shong ha ka ïing jong me, kiba dang ïaroh shuh ïa me. Ka jingkmen jong ka por ban mane ïa U Blei ha kito kiba la mad, kim kwah shuh ban pep jingïaseng. Kim kwah shuh ban klet noh ïa ka jingkmen kaba shisha, namar ki ïoh dei tang hangne. Tang hangne. nangne phi ïoh ïa ka jingkmen kaba shisha. Phi shad sha ki surok, sha ki lynti, sha ki syngkien. Phi shad sha ki concert kaba heh ba heh jong kane ka pyrthei. Kaei kaba wanrah ïa phi ïa ka jingkmen? Kam don ei ei. Tang shu mih nangto ka la jah noh. Ka jingkmen ban don ha ïing mane palat sngewbha pyrthei. Kawei pat ka jingmane Blei kaba da thrang shisha, ki sngewthuh ba ka long ka por kaba kyntang. Ngam tip ngi sngewthuh ne em ïa kane ka por. Naduh sdang jong ka jingmane Blei ngi la pynkyntang ïa kane ka por ba ka long kaba kyntang. Ka jaka ha kaba U Blei u hiar, kata ka jaka ka long kaba kyntang. Ha u lum Horeb ha kaba u Moses u ïakynduh ïa U Blei, u ong, ko Moses, kato ka jaka, kato ka khyndew ha kaba me ïeng ka long kaba kyntang, namar ba U Blei u ïeng hangta. Lada U Blei u don ha kane ka ïing, kynmaw ba kane ka jaka ka long kaba kyntang. Bad ïa ngi ruh la pynkyntang ba ngin long ki nongmane ïa U Blei. Ka Salm kaba 96, ka dkhot kaba 9. A to mane ïa U Trai ha ka jingitynnad ka jingkhuid. Ka khyndew baroh ka sngewtriem ha khmat jong u. Kat uta U Blei ba ngi ngi mane, uba ka pyrthei ka khyndew baroh ka sngewkyiuh ka sngewtriem ha kaba pyrkhat ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei uba don bor. U Blei u sngewbha ban shong ha ki jaka kiba khuid. Kane ka ïing ka jong U Blei, shuwa ban pynlong ïa ka ka ïing mane Blei, la pynkyntang ïa ka da ka Presbytery ba kane ka ïing kan long ka ïing jingduwai, ba kan long ka ïing jong ka jingmane Blei. Ki lok ba ïeit, haba phi rung ha kane ka ïing ka jong U Blei, ha kano kano ka por kaba phi sngew donkam ban ïashem bad U Blei, ka ïing mane ka dei ka jaka jong nga bad jong phi, na ka bynta u nongpop uba kum ma nga bad phi, ban ïashem markhmat bad la u jong U Trai. Bad dei hangne, ynda haba ngi mih na kata ka jingïashem bathiang, ba ïa ka dur ka jong U Kynrad ban kit ha lade ruh ngi kynmaw kyndiang. Kata ka dei ka jingïashem, ka jingkyntang jong kane ka ïing ka jong U Blei. Namar kata U Blei kumba u long uba khuid, u kwah ruh ba kita kiba mane ïa u kin mane ïa u ha ka jingkhuid bad ka jingshisha. Ngi donkam namar kata ban pynkhuid ïa lade haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei na kino kino ki jingpyntngit kiba don ha ka dohnud, kiba don ha ka jingpyrkhat. Pynkhuid ïa ki haba ngi wan sha ka jingmane ïa U Blei, namar ba kane ka jaka ka long ka jaka kaba kyntang. Ka kitab Exodus kaba nga la ong mynne, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, ka ïathuh ïa ngi ba u Moses ha u lum Horeb u ïuh ïa ka khyndew kaba kyntang. U lait noh ïa ki juti jong u namar ka jaka ka long kaba kyntang. Weng noh na ngi ïa kino kino ki jingpynwit baroh kiba don ha ka jingpyrkhat. Weng noh na ngi kino kino ki jingmut kiba sniew kiba don ha ka dohnud ka jong ngi. Hynrei ban ïohi beit ïa utai uba nga mane, uba long U Blei uba khuid, ba nga dei ban long ma nga ruh uba khuid. To long phi kiba khuid kumba ma nga nga long uba khuid. Kata ka dei ka hukum ka jong U Blei. Ïeh noh ïa kita ki juti kiba ngi phong, kiba long kiei kiei ki jingmlien ki jong kane ka pyrthei. Kum ki Khristan, ngi la dei ban ñiew kyntang ïa kawei pa kawei ka por ha ka jingmane Blei ka jong ngi. Phi, lada ngi leit rung sha kano kano ka kamra ha kaba ki heh ki haiñ sorkar lane kino kino kiba long heh long haiñ ki don ha kata ka kamra, bad haba phi rung hangta, kaei ka jingsngew jong phi? Kaba nyngkong ngi sngew kyiuh. Kawei, ngi sngew rit ïa lade. Bad ka long ruh ka por kaba kyntang, ka por kaba kham kordor, ka por kaba kham pher na kiwei pat ki por. Phi ïakren ïa ki kam, phi ïeng, phi da pynrit ïa lade ba phi leit ha khmat kita kiba ngi khot ki nongïalam kiba heh kiba haiñ ki jong ngi. Ngi pynrit katta. Lada phi don ha assembly, phim lah te ban shong tawah kjat. Ka dei ka burom ïa ka ïing. Katno tam ko ki para bangeit ba ïeit jong ngi, haba ngi don ha khmat jong uta U Blei uba khraw, kumno ngi shong, kumno ngi pyndon burom ïa U Blei? Ban riam ban beit da ki jaiñ kiba itynnad tam, bad da kiei kiei kiba kordor tam jong kane ka doh kaba ngi don ïa kaba U Blei u la kyrkhu, ngi riam ban pyndon burom ïa U Blei te. Kam long kaba sniew. Ym dei ban ong ba nga ïoh ka ong ki briew ïa nga ba nga leh sarong, em, namar ngi pyndon burom ïa U Blei. Haba ngi leit sha ki jingïathoh shongkurim, ngi ïasei lut ïa ki jaiñ ki nep kiba don, kiba rem ba rem dor ban ïa pyndonkam ban leit sha kata ka jingïathoh shongkurim, ba ngi pyndon burom ïa kita ki nongïathoh shongkurim, ïa kita ki nongïathoh shongkurim. Katno tam haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei, kat ha khmat jong uta U Blei uba khraw bor tam, u bym don ba kat ma u. Hato kam dei ïa ngi ba ngin leit sha u da baroh kiba ngi don ha ki jingdon ki jong ngi, ban pyni ïa kata ka jingdon ka jong ngi ba ngi burom ïa U Blei? Kam long kaba sniew ba phi leh kumta. Ngi pyndon burom ïa U Blei da kiei kiei kiba ngi don, da ki jingleh ki jong ngi kiba ngi leh, ngi pyndon burom ïa U Blei. Namar kata, ïoh ngi kum klet, sa shisien nga pynkynmaw, haba ngi don ha kane ka ïing ka jong U Blei, ka jaka kaba kyntang, ngin pynkyntang ïa lade. Ngi shong kiba sngew kyntang ïa lade, namar ngi don ha khmat jong uta U Blei uba khraw bor. Kawei pat, haba ngi thrang ban mane ïa U Blei da ka dohnud, ngi sngewthuh ba ka long ka por kaba kordor. Balei ba nga ong ba ka long kaba kordor? Namar ngi tip ba nangne ngin ïoh ei ei te kaba bha na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngim ju khmih lynti ïa kaei kaei kaba sniew ba ngin ïoh haba ngi mih na ka ïing ka jong U Blei. Hynrei tang ki jingkyrkhu kiba syrtap, bun syrtap kaba U Blei u don ïa ka ban kyrkhu ïa ngi haba ngi kheiñ ïa kane ka por ba ka long kaba kordor. Hooid, ngim lah ban len ba ha man uwei pa uwei lane kawei pa kawei ka briew, ka por jong ngi ka long shisha kaba kordor. Haba nga peit ïa namar ki longkmie khamtam, ka por jong ki ka la long shisha kaba kordor. Naduh na ïing haduh habar ki dei ban pynbiang lut ïa ki jingdonkam, ka la long shisha ka jingkit kaba khia. Hynrei kito kiba sngewthuh ba ka jingdon ha ka ïing ka jong U Blei ka long kham kor ban ïa kito ki kam kiba nga leh, ïa kito ki kamram kiba nga dei ban pyndep kum ka longkmie ha la ka jong ka ïing ka sem. Ki sngew ba kita kim pat long ei ei haba ïanujor ba kata ka por kaba kordor ban don ha ka ïing ka jong U Blei. Ki jingpule jong ki khun samla, hateng hateng i ong i bun kam palat namar kine ki sngi ki jingpule ki eh than. Ym don ei ei ruh em kaba lah ban khang ïa ka por ka jong phi ban ong ba ngam lah ban leit sha ka ïing ka jong U Blei namar ba kine kiei kiei. Tang da kaba ngi pyndonkam ïa ka por, buh ïa ka routine kaba thikna ha ka jingïaid lynti ka jong phi, phi lah ban pynbiang lut. Ngam ïohi ba duh ki longkmie ba wan sha ki jingïaseng miet ki don kyrhai. Kumno ki lah ban wan? Hato kiba khlem kam khlem jam? Nga ngeit ba kim dei kiba khlem kam khlem jam. Ki don la ki jong ki kam ki jong ki. Hynrei namar ba ki sngewthuh ba khyndiat te tang shiteng kynta, tang shi kynta lane ar kynta duh ngi lah ban don ha kane ka ïing ka jong U Blei, kata ka dei ka por kaba kordor. Ki para bangeit ba ïeit, nga kren ïa ka jingïeit. Ngam ong ba nga lah, em, ngam lah. Hynrei ka dei ka jingkyntu lang ïa lade bad na bynta jong ngi. To ngin ïa kheiñkor ïa kata ka por ka jong ngi ban don ha kane ka ïing ka jong U Blei. Ka por ka long kaba kordor, kaba U Blei u kwah ba ngin ai. Ka long tang, ka dei ka jingpynleit jingmut ka jong ngi. Ka dei tang ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Da kaba ngi sngewthuh janai ïa kata ka jingïeit kaba U Blei u la ïeit katta katta ïa ngi. U Blei uba la ïeit shuwa ïa ngi, u khot ïa ngi ruh ba ngi ngin ïeit ïa u. Ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5, to men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem baroh, bad da ka bor baroh. Lada ngi la dam ki ïa ba kat kata ka jingïeit ïa U Blei, ka por jong ngi, ngi lah ban ai ïa ka por kaba kordor na ka bynta U Blei. Ka dei ka por kaba ngim klet noh shipor ïa lade bad ïa ki kam ki jam ki jong ngi. Ïeh noh shipor kiba dang lah ban leh lashai, leh pat lashai. Hynrei mynta namar ba nga hap ban leit sha ka ïingmane, kata ka dei ka por kaba kordor na ka bynta jong phi. Ka kitab ba 2 ki Chronicle ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba 21 ka ong, bad haba la lah pyrkhat bad u paidbah, u la thung ïa kita kiban rwai ha U Trai bad kiban ïaroh ïa ka jingitynnad ka jingkhuid, katba ki ïaid hashwa ki paid ïapom, bad ba kin ong, to ainguh ïa U Trai, namar ka jingisynei jong u ka neh bymjukut. Kane ka long ka nuksa ïa kaba u syiem Jehoshaphat, haba ki Moab, ki khun Ammon bad ki nong Seir ki la wan ïa kaban hiar thma ïa ka ri Israel. Kaei kaba une u syiem Jehoshaphat u wad, u wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Ba ka jubab ka ong, leit, ka thma kam long ka jong phi, ka thma ka long ka jong nga, ong U Trai. Bad haba la pyrkhat kumta, u syiem Jehoshaphat u la thung ïa ka kynhun nongrwai. Pyrkhat ha kaba kat kata ka thma ka ïeng hajan, harud jong ka nongbah, ha kaba kin sa hiar thma ïa ka nongbah jong ka ri Israel. Hynrei kita ki ïeng ban rwai ïaroh ïa U Blei, u paid ïapom u bud na byn, ki nongrwai, ka praise and worship ka ïaid ha khmat jong u paidbah ïapom. Bad katba ki nang ïaid, U Blei u la pynap shrip ïa kita ki nongshun, bad ki la ïapom iwei ïa iwei pat. Para ma ki, ki khun Israel ki mad ïa ka jingjop. Ka jingainguh, kata ka dei ka jingrwai, to ngin ainguh ïa U Trai. Uba ka jingai, namar ka jingisynei jong u ka neh bymjukut. Hapdeng jong ki jingkynrum kynram kiba bun, hapdeng jong ka jingteh jong ka por, hynrei don, haba ngi don ïa ka mynsiem ban ainguh ïa U Blei, ngi lah ban rwai, ngi ïaid shaphrang, bad ngin ïohi ïa kata ka jingjop kumba ki khun Israel ki jop. U Trai hi u nang ïai pynkynduh, u nang pynduh noh ïa ki nongshun baroh kiba don ha khmat jong nga bad jong phi, kiba long ki dieng pynkiang bad ki maw jynthut kiba ap ha khmat jong nga bad jong phi. Hynrei haba ngi ïaid da ka jingrwai ïaroh, bad ong, to ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei jong u kaba ïaineh junom, kita ki nongshun, kita ki jingpynwit baroh, ngi jop lut ïa ki. Namar ba U Trai u ïaleh na ka bynta jong nga ban pynïoh ïa nga ïa phi ïa ka por kaba kordor ba ngin don ha ki kjat ki jong U Trai. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, ha kawei ka seminar, long ba la ïa don shibun ki jingïakylli jingkylli, la ïa shibun ki jingshim rai ha kata ka seminar kumno ba ngin pynïaid ïa kane ka kam shaphrang. Ba la kylli ïa kawei ka jingkylli ba balei ba ka balang ka dei ban don ha kane ka pyrthei. Balei ba ka balang ka dei ban don na kane ka pyrthei? Shibun kiwei kiwei ki jubab ngi la ïoh. Ba ka dei ban leit ïalap ïa ka gospel, ba ka dei ban trei ki kam mission, ba ka kumta ter ter ba shibun kiwei kiwei. Hynrei kaba khadduh ka rai ka long ba ka balang ka ïeng ban mane ïa U Blei. Ka balang ka ïeng ban mane ïa U Blei. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, ngi long ki nongmane Blei te. La khot ïa phi bad ïa nga ba ngin ïa mane ïa U Blei. Bad kane ka jingmane Blei ka jong nga bad jong phi kane ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei, 70 snem, lada khlaiñ eh ruh 80 snem ngin ïa im ha kane ka pyrthei. U Blei u ai ïa ngi tang kata ka por, ban naduh ba ngi sdang ban nang rwai katno ka rta. Naduh ba ngi la sngewthuh ban mane ïa U Blei katno ka rta. Lada phi minus ïa ka por kaba sah tang katno snem, ngi ïoh ïa ka ban mane ïa U Blei. Hynrei kane ka long pynban, ban nangne ngi mane ïa U Blei, bad ka lah ban leit noh na kane ka pyrthei ka bteng ïa kata ka jingmane ïa U Blei ha kata ka hima te, ka bym jukut, ka bym kut shuh. Ryngkat hangta ngin ïohi ïa uta uba la siewspah ïa ngi ban rwai ïaroh ryngkat bad ki riewkhuid sawdong ka khet ka jong U Blei. Ka kitab Jingpynpaw ka 21 ka dkhot kaba 3 ka ong, ha khmih ka tabernacle U Blei ryngkat bad ki briew, un shong lem bad ki. Te ma ki kin long u paidlang jong u, bad U Blei hi un long U Blei jong ki. Hangta junom la junom ka sdang nangne. Bad ka ïalam ïa ngi shaduh kiba bymjukut. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, to ngin ïa pyrkhat thymmai noh nangne. Haba ngi don ha ka ïing ka jong U Blei, ka dei ka por kaba kmen. Kam dei ka por kaba sngewsih. Bad haba ngi don ha kane ka ïing ka jong U Blei, ka long ka jaka kaba kyntang. Bad haba ngi don ha kane ka ïing ka jong U Blei, ka long ka por kaba kordor haduh katta katta. Ba haba ngi mih nangne, ngi mih ki briew kiba la ïoh ïa ka jingthaw thymmai. Ki briew kiba la shem ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai. Ban ong ha lade, tang ïa U Blei hi ngan mane. Tang ïa U Blei hi ngan mane. Namar tang katno, katno snem te ngin ïa im hangne. Lada ngi klet ïa kane ka jingshisha, kan ïa ïalam bakla ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U Blei un ïarap ïa phi. U Blei un ïarap ïa nga ruh ba ka jingim jong ngi kan long ka jingim kaba ai ïa ka jingmane kaba tang ïa U Blei uba shisha. U Blei un kyrkhu ïa ngi. U Blei un kyrkhu ïa ka por kaba kordor ka jong phi ha kaba ngi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngi rwai lang ïa ka jingrwai kaba 575. 575. Phi shakri U Trai, U Kynrad ïaroh. Pynpaw jingpynim ha pyrthei baroh. Ka kyrteng ba don bor U Jisu pynkhraw. Ka hima jong u ha ngi ka la paw. Ïa ngin ïa dem, ïa u ngin ïa nguh. Ka dohnud jong ngi, A Trai, to pynpluh. Ka burom bad ïaroh ïa U Jisu ngin ai. Jingnguh ïa u junom un synshar khlem wai. Hadien jong kane ka jingrwai ngan sngewbha ban khot ïa i Tymmen Basan JSM. Ban sngewbha ban buh lyngkot ïa ka jingduwai bad ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 575. Phi shakri U Trai, U Kynrad ïaroh, pynpaw jingpynim ha pyrthei baroh. Ka kyrteng ba don bor U Jisu pynkhraw. Ka hima ka jong u ha ngi ka la paw. U synshar U Blei ban pynim u la. ai lang u jong u, un riewai ïaroh. Ka khraw ka jingpynim, du Jisu la ïoh. Jingïaroh ïa U Blei, uba ha khlieh tam, ka burom jong u khun pyrta jam. Ki angel bneng ruh ki ïaroh ïa u, khun langbrot ki mane, ki dem bad ki ngum. Ïa u ngin ïadem, ïa u ngin ïanguh, ka dohnud jong ngi, A Trai to pynpluh. Ka burom bad ïaroh, U Jisu ngin ai. Jingnguh ïa u junom, un synshar khlem wai. To ngin ïa duwai. A Trai ba U Blei jong ngi, bakhuid, bakordor tam, bajrong tam, A Trai Kynrad. Nga ainguh me Blei kane ka sngi, A Trai, ka sngi bakhraw. Ka me la ai ha ngi iwei pa iwei ban shakri ban mane ïa me, A Trai Kynrad. Ban pynwanburom ïa me, A Trai Kynrad. Nga ainguh kane ka por, te ka khubor u shakri jong me, me la ai kane ka por, A Trai Kynrad. Me la kren ha ngi lyngba jong u, A Trai Kynrad. Ngi duwai ba to ai ba kane ka khubor kan rung ha ki dohnud ka jong ngi. Bad ha u shakri jong me ruh kumjuh, A Trai. Dang ïarap ïa u, A Trai, kyrshan bor ïa u. Mo dang lah ban shakri ïa me, A Trai. Hooid, A Blei, kane ka pyrthei ka long tang shipor, A Trai Kynrad. Ka long tang khyndiat, tang shi khyllipmat, A Trai. Haba ïanujor bad ka bymjukut, bad ka bymjukut, A Trai Kynrad. Namar kata, A Blei, ïarap ïa ngi ha kane ka por, A Trai. Katba ngi dang don ha kane ka pyrthei shipor, A Trai Kynrad, ngin mane ïa me, ngin ïaroh ïa me, ngin pynkhraw ïa me, A Trai Kynrad. Ngin ïalap ïa ka khubor ka jingpynim ka jong me, A Trai Kynrad. Namar me long U Blei uba dei ban ïaroh, A Trai. U Blei uba dei ban ïoh, A Trai, ka burom baroh, A Trai Kynrad. U Blei uba thaw ki bneng bad ki khyndew, A Trai Kynrad. Ka jingim jong ngi, A Trai Kynrad, ïarap ïa ngi iwei pa iwei, A Trai. Ka long ba kordor ha khmat jong me, A Trai Kynrad, ban ïalap ïa ka ktien ka jong me, gospel ka jong me, A Trai Kynrad. Nga ainguh me Blei, kiei kiei baroh ki don ryngkat jong me, A Trai Kynrad. Don ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, A Trai, haba ngi leit nangne, A Trai Kynrad. Bad ha u wai ruh, to ai noh, to ai ka jingaiei jong U Jisu Khrist U Trai, ka jingbha jong U Blei U Kpa, lem bad U Mynsiem Bakhuid. To kine ki lai ha uwei ryngkat bad ngi iwei pa iwei, ryngkat ka balang jong me ha satlak pyrthei, naduh ki bymjukut haduh ki bymjukut ruh. Amen.